khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki runar ki bym shym la ithuh satia ki la hiar hynnin ka miet ka 30 tarik Ïaïong 2024 ban leh dusmon da kaba kawang petrol bomb ha ki lai tylli ki jaka ha nongbah Shillong, kata ha Sadar Police Station, ha Rynjah Police Station, bad ha ka ophis sorkar kaba la tip kum ka Meghalaya Government Construction Corporation kaba don ha Kenchia Straits. Haba wad jingtip halor kane ki nonglum khubor ki la ïoh ban ïakren bad u nongap ïa ka ophis MGCC, ha kaba u la ïathuh ba hynnin ka miet arngut ki briew kiba la kah dur khmat ïa lade ki la wan da ka scooty, bad uwei na ki u la kawang da u petrol bomb ïa katei ka ophis, hynrei donbok ba u la hap noh sha madan bad u khlem bthei satia. Ha katei ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih bad shu don tang ka jingpait ka jingkhang ïit bad ka kali ka la julor malu mala na ka jinghap utei u bomb. Utei u nongap pahara u la ïathuh ba mar ïa ïohi ïa u petrol bomb ba her sha suiñ bad leit dei ïa ka jingkhang ïit, u la leit ban beh ïa ki, tangba ym lap shuh namar ki la phet noh. Katkum ki khubor la ïathuh ba kane ka jingjia shah kawang petrol bomb ha ki lai tylli ki jaka hynnin ka miet, kata ha Sadar Police Station ka la jia ha ka por 2 baje 50 minit, ha Rynjah Police Station ka la jia ha ka por 2 baje 40 minit, bad ha kane ka ophis sorkar kaba la tip kum ka Meghalaya Government Construction Corporation Limited kaba don ha Kenchia Straits ka la jia ha ka por 11 baje 40 minit. Ne ba wan arngut na ka bike, na bike te se la wan na kane la i ne kane lynti don ne hajan office. Hangto uwei briew la her na bike, la kawang da petrol pump ha office, la dei na kali na bad office. Tangba kham dei shuh, sngewbha la bha kin long la dei, la hap na madan kin. Dei shuh long la dei na office, kham dei shuh na office ruh na kali ruh. La long la hap na madan, ym lei lei shuh kin. Katno baje ka jia kata ka jingwan ki briew arngut wan kawang petrol pump? 11:40. Mut kam don ka jingtieng ka jingpluh kam don? Don da, tangba la pait tu jingit tu office. Bad tu la mong khyndiat tu kali ruh. Tu la cover khmat kumtu. La ding khmat, mask. Kawang ki la phet. La phet, ha, la phet. Ngi don tang arngut, don ba kawei, don lang ba peit lang kin office. Tu shong shatei, nga shong shane. Tu mercy ïoh, la sngew kin, la ba kawang, la sngew kawang am, la ba pait klat, te ngi la mih kin. Nga mut mareh shatei, mut mareh beh, mut beh, em peit shuwa ka fire kin mo. Shibit ym lap shuh tu la dei shei shei te. Ta ka daw. Kumno kam don kata ka jingjulor kaba shyrkhei? Ha. Kam don re. Kam don re. Ko phi i kata ki bike wan kata ka bike ïu ba shi. Em kham i shuh tu bike. La mercy ma ngi mih, ngi si la hala te, la hala te sa la phet.